Sacred Heart Secondary School Marmain kala penlong ya ka program jingïakop hapdeng school halor ka phang voice against drugs kum shibenta ban pensngeu pajba ya ki jing'e persha ayaw drugs ha kan ne ka jingïakop la ai ransan ya ki khna pule na ki school bapher ha ka than marmain bat ki than ba marjan ban ye shibenta ha ka jingïakop bapher kum ka jingïakop ruai ka jingïakop shat ka jingïakop tho ase bat ka jingïakop pen inia kini ki benta jong ka jingïakop baro ki long be halor ka phang ban penpau ya ka jing persha ayaw drugs bat ban penpau ya ka jing'ele ban rat dengkhong ya uneu jingdi ubashirke ha ka te ka sngi lawan ban pensngain ya ka ne ka program da u MLA ka nongpo constituency uba meral bonds im kumu kongsan ka principal jong ka Sacred Heart Secondary School Marmain ka sister Mercilet SD ka bala penpau ya ka jingtemu jong ka te ka program nalor ki te ki jingïakop ka school ka pendon burom ru ya prangut ki hybrid na ka te ka school ki bala job barwan Khmat ha ka jingïakop tho exam ka bala penlong da ka Depika Children's League na ka benda ki khna pule kelengkari kane ka jing pendon burom ka long ka jing aiman sim ya ki khna ban nang tre sitom ha ka pule puthi bat ban long ki nong yalam ki babaha ha ka lawe ba kumnu ban penduk jan yo drugs kalong da fungsan banadu ka por ka di khna school ha ke ta ki dong hi ko ni har ji long sama ni dong hi ka fungsan Begitu dijikai na kapor sa kapor begini ban om dia rock dari ban ketat mardor dia rock nama kata gini kesini ke berpoksan itu kata hari ini yang jadi syurga ke jong dari school but school ini syurga apa jong dari kesini baru kesini. I extend my best wishes to the other school also who have come all along despite of the weather condition like this. You have reached safe and sound into this premises to participate, and I wish you all the best in all your endeavors, especially taking part in various activities that you're going to organize by the school today. Along with bagi bagaimana school kumala ang sudu hikmik pa kepada saudara dengan dikatakan school kelanang kiu nakapor sa kapor kajinglah jong di sister ban petikna baga pule bukti kari kiu kene datang bagathan hijing Christian nagalyang yung mission apo ko congregation ban petikna kepada school building kebabian di kamera kelas di babian bathamta banyo yang kinong hikai libet-libet pangam rajin matong bagino hikai yung mga school di badan mentang kila abday na kami snong kila abday na giway snong kila abday na giway district na bijala gidungi hiwan ni bijaka di babher hiwan bagsat ni banbet yung sumbay do kajing sta